Khubor ka Pyrthei TV. Ngipidang subhai pi syakimat kimat jongki Khubor kibaja hak Kylleng ka Jylla, Kylleng kari India, berkum juru kibaja hak Kylleng ka Pyrthei. Ban ajing tip ya pi lingkot ya ki jingja hak Kylleng satla ka Pyrthei hak ketien khasi. Ni ai khublei ya ka jing kershan jong pi hak ni ka jing persang barat jongi na ka benta ka jing mentoi jong pi. Ki Khubor ki bangi dan bermara syapi ki longkum ni. Hakasgi sajan jong kata yo ka khandai trik Nailur arhaza apulai la pli pat ba sai ka wei par ka jaka jengok kai ka ba itnat haka thain sora kani ga deka lek ka ba tip kerteng kum ka pom u masan recreational park ka ba don hakasnong mau kisiem la pli ya kani ka jaka jengok kai da menteri ka tenat kam jengok kai ka Jylla u ba poleng do ka don ka wei ka longgien ka ba nakasnong la jam apa shilong ki ba yo ya dawai kapsul u ba don da uprek hapo Kini kelonggian kalau lek bensyam dawai, hakasgi sajan ke kendai teri Nailur arhajar arpulai na primary health center pomlum. Kila yo ada kidawai ki beran shpautli. Hendrai habak lapo yeng, shwaban pendi yo pun kila lapan ban bahapo jong kapsul dan dai prekren. Kumta kila pit biang sai wei pan, berkila lap bau taru udan prek shapo. Kumta kila pit lut ya barok shpautli, hendrai nak shpautli, pratli kidi ki babha, bat artli pat kidi ki badan prek. Ke primary health center pomlum kadi ka wei na ka PHC ka bapau hak Jylla bat kalayo ru ya ka khusnam kum ka wei na ka PHC ka ba ajing shakri ka ba janai ya ki pat ba kum ta ma senyo jingtim halo kani ka jingja ka Pyrthei TV kala phone sha ka doctor ISM ka bade ka medical officer in charge jong kani ka PHC Unang yalam jong ka seng Congress ushashi tharu lakantho ya ka sarkar umodi namarba uklem khat satya ya ka liang persha banya dan bentalang ha ka jingalang jong ka G20 ka badang shadap long ha India Ulong bah ka jing shisha ka sarkar ka diban khat lang ya ki MP ke badan ha ka liang persha ru banya dan bentalang hendrai ka sarkar kam khat satya wat yu nong yalam jong ka liang persha ru Ya Menteri Rong Babarim ka Andhra Pradesh UN Chandra Babu Naidu layalam no sha Raja Mundri Central Jail. U Chandra Babu la syakem halo kajing keno maudan kti haga kam bamsam. Shwa banyalam yu ki pulit kila penbiang yakibor pahara hasilanter ka surok ban pentikna bakanum don kanu kajing sha khang lenti hakir khot jong ka Telugu Desam Party ki pelong ya kajing ki. Kaseng makkal nidhi mayam kabayalam do aktor bapa jong ka Tamil Ukamal Hasan kalapen kre banya trailang berkiwei perkiseng kibadon hak yang persya hak ni ke election MP arhajar arpusau banya kun persya ya ke BJP ke MNM kalapen tiknaru bada lelei kanam tre banya trailang berkeseng BJP Menteri Rong Ba ke Maharashtra u Eknath Shinde un khot jingalang ya barok ki seng sain Pyrthei banya keren halo ke jingdawa bha jong ki jat beriu maratha Ulalum ya kini kejingalang namarba haduk mentaru unong yalam jong ka shifba sanghatana Manuj Patil udang sya tangan. Upatil la sya tangan mentala khat saw sengi kenti bat mentalelei tangko ni kadawai ru tre bandi isu. Lieutenant Governor Jong Galadak Brigadier BD Mishra lakam bagi sipai China kim shim layo wat shi ka Jakaru jong ka India hakate ka Union Territory. Kila Pyrthei Khubor kila ya keren badu governor halo kani hadin ba unong yalam jong ka seng Congress Rahul Gandhi ulakno babun ki jaka jong ka India haladak mentala kurup daki sipai China Brigadier tre ban keren jrong halo kani hendrei ula shuong bawat tang shi ka jakaru kamdu Hakini ki arpsau kenta ki belalen kila don hadu nyau phongut ki beriu ha India ki belayo ya ka jingpang COVID kani galongkat kum ka jingkhen balapen mi nda ka tanat ka koi ka khia jong ka Jylla Ka Kongres kala keno baka sarkar pedeng ka balayalam da ka BJP ka don kti hakikam bamsam ka bahadu khatlai hajar kulur tingka na ka jingpentre ya ka Jal Jeevan Mission ha Jammu and Kashmir hendrai kala pengat penban ya wei IAS officer u balapen pau Pyrthei ya ketika kam bamsam IAS officer ubadai udalin u Ashok Kumar Parmar ula ujor syaka ST-SC Commission hendrai amshim la le hadu mentaru Kikin hun kinang wat beniana ITI Delhi kila lab bakidan san pau teli kijaka kibaka khendau kam shong scam bat kila ban khlem ha kanu kapor na kisan pau teli ki district bakila lam arp khandai teli ki deha Uttar Pradesh
Kha lai tali ha Bihar, lai tali ha Gujarat, artali ha Haryana, artali ha Rajasthan, berkawai pat ha Punjab. Kirunar kala Punjab arpulai tali kisim paro ha Karnataka. Kirunar kala leit benrung ha kawai kayeng ka bajuri yakini kisim. Kala Punjab lut yaki ber kala penpraru yaka skum jongki. Utrai, ubari, ulalai ujor syaki ber kipulit kidang pelong yaka jing tokit kababania halor kani kajingja. La pelong jinga sengkerpang ha kapor bau President ke United States Joe Biden wan sha India. Yaka jinga seng layalam do Father Nicholas Diaz Secretary Jong Liturgy Commission, Delhi Archdiocese. La pelong ya ka jinga seng hadin ba Biden ukwa ben pelong mas bakerpang ha kasngi ba wan sha India. Biden ubadai na ka balang Kylleng ula airu ya ka jing ai snobha yo Father Diaz. Kim Jong Un unya shandor lang bagi sipa jong ka North Korea kibale ya ka parade ha ka por ba ka North Korea karakhe ya ka jing dap nyop san snem jong ka. Kibabun kila pasai Khubor kila penmi ya ka Khubor ba Kim utmu ban le Russia manya kendu ya President Vladimir Putin. Ndai hadu menta ro empat la ban pentikana la on len na ya. Kiriu Shampang jong ka United States kila ong ba menteri rang ba adu ka India Narendra Modi ula krenlut ya ka ka ba kwa ha ka jingalang jong ka G20 ka barang syukut hanong ba New Delhi. Kila ong ba watla ki jingkran jong kilong ki bajrong ndai ki dei pat ki mat ki badon kam. Kajinglong President Jong ka India ya ka kenhon G20 kan kut no mentau snem bad hadin kata an shimtino sa ka Brazil house nem arhajar arpusau bad ka South Africa house nem arhajar arpusan. Sau pongut kiriu pat ba kilayap bad bungut ki bala mensau ha ka jingsha therbom ha ka yo ka badan hanong ba katam Jong ka Sudan. Kaladan ka jingkno ba ki sipai Jong ka Sudanese Armed Forces ki bala le yak ni ka kam. Hendrai kipar kila kentat berkilaong ba kajing terbom jongki kadai hakitem jongki sipai Rapid Support Forces kabadan jingai ba nakajakapat ba kajing ya brio nakada kujing kinyo jong jumai Morocco menta kala kio syaka arhajar shispa arpu arngun kat ba ki badan sa pat kidan arhajar sauspa arpu engun kiken hon yaram kidang ya kun menta ban poi syakit jaka ki ba kham syak tae kajing slam jongki kadai namar ba ki surok ru kala julor lun. Ka World Health Organization kala ajing ken baki don hadu lai lak ngut ki brio ki bala syakta nakadaw jong ka jingknyo jong jumai. Hadin balakut ka jingalang jong ka G20 ka bala long ha India President jong ka United States Joe Biden ulalit menta sya Vietnam banyak kendu yakinong yalam jong ka tegeri. Ka Vietnam kala pedang snobha yo Joe Biden ha karukom ka ba isyong kun. Ki kena skul kala kawe da kalama jong ka United States kum kadak jingburom yo Biden. Uhe sipai jong ka United States General Mark Milley ulaong baka Ukraine kadon por satang life hosngi baka nyonteng ya ka Russia hendai hadin kata kan sakham jenjar namar lapoi ka ayom khrian ulakam ba kumba kalong menta ka Ukraine kala yo kurup biang marshiteng ki jaka ki puta ki bakala syak kurup ha ka Russia kadba wepat uhe sipai usa Tony Radakin ulaong baka Ukraine kadon ha kalenti jong ka jingjam bat ka Russia kala janram ha kathma anmut ki shikurum ki bade ki Kristan kila syakem ha Pakistan nakadab kile klamakor ya ka kot bakhu jong ki Muslim ka Quran lakem ki hadien ba upara marjan jong ki ula ujor ki bor jong ka an unang ujor lai thu bakat ba udang yengkai ha ka we ka jakabam uyoi badon ki babrat kot jot na ka we ka yeng bat habau pen ula lap bakade ki kot ki batar na ka Quran ki shikurum kila ya dai la de da ka baong ba ki khun ki barit jongki ki batar ya ka Quran hendrai ki pulir kila ra eki ber kila ong bakin hab menyasa ya la de hayeng bishar kajing ya brio ha Greece namar kajing kerwit jong ka eryong ka ba shirkai menta kala poi syaki khat sangun ka eryong kala kerwit lai sngi kenti ber ki kinhon yaram kila pentim ba hadu mentaro kidang dan sa anwat ki berang jar ngai Sau hajar arspa san pongut ki brio ki bala syapin kendria no nakajaka sa jongki namar ka jingshlei ki yeng brio ki yeng skul kila Kylleng ki jingking bat ki surok ru kila dekut hakikat tu kan ni ki benta jong ka Greece kinong song snong kila habban songdum Kylleng boarding namar ba ki pole electric ru kila Kylleng President ka Madagascar Andry Rajoelina ula resign no kumu President jong ka tekeri hendrai udang pen kre biang pan banyak kun ya ka election ka banlong ha ka khandai trik jong benai nai wing ka jing resign jong ka dei namar ba kat kum kariti sencha jong ka Madagascar
President un hab resign shwa jong ka election. Kiran khatlai ngun ki banya khun hak election president jong ka Madagascar. Amdan uwe ru kertong banyo vote palat ya ka 100% hak election president jong ka Maldives. Karkum kariti sensha jong ka Maldives laong balada amdan bayo palat ya ka 100%. An pelong election biang hapadeng ki arngot ki kertong kata ubawan ningkong bat ubawan baar. Ka election na kabanta ki arngot ki kertong kan long hak live ho terik jong benai Nailur. Unong India rengkat bat arngot ki wei pat ki palok jong u kila syakem namar ba ki pelong jingya ki ha Arthur Ashe Stadium berkejingya lek kai tennis US Open kala slam kumbasan pau minute AA namar kani kejingya ki jong ki. Kam hadian ki pulit kila kem no ya ki bat kila pengan haki kendon an. Kajing ki jong ki kadai namar kajing jubo jaka jing penjot ya kamei mariam kila perta dak kentien ke baong am dan kamen pelong tennis ha ka Pyrthei ke balayam basa ka wepat ka kentien ke bakiong penkut no ya ka fossil fuel. Kalau jong menteri rang badu ke Japan ke Yuko Kishida kala jit man phong dakariam stari kinong India. Banlet chaka jakabam bala khot ngobha dak president jong ka India ka Draupadi Murmu ha Bharat mandapam. Ka Yuko kalapong da kasari rong jerngam bat ka batho rong siar hatudu. Am tangkaryam rekalata bindiru kumbale kinong India. Kalaya shandur lang bat ka president bat ulok jong karu kumju bat Narendra Modi. Kiladan hadu san pulai ngot kibriyo kibla sya thombor haki dingim nadu benai yayong hadu naitung ha Japan. Uwe na preng jong ki ulayap katenat badai pet kala pentem ba haki ni kibenai kidingim kijuan syakashnong briyo. Namar ba kelas dang menkerduk bam haki caka ki baju syong. Katenat kala betha iki beriu balada ki yoi iki dingiem kim dei ban pet rumah hendrei ki dei ban yai suki jai jai caka caka ka bak ham shingai. Tikitu kilong ki khubor hakimat kimat mentasi. Khubor.